ngamla kalam da sngungu yo blay bu iPad ya gane ka por ka ba kodor ka por ka ba kentang ya ka ba ngayo ba ni kren pat bat pi sai hi sen hagane ka por step menta nengam tip ka por sngi na ka por janmiet na ka por miet pi pet ya gane ka jinkren nga ai ko blay lang ifi way baro haga kerteng ka badon bor tam ka bathiang tam ka jongu Jesus Christ unang panem jongi bara bang ai ko blay ifi shisha haga kerteng u Jisu kan ka kerteng kan pen kalai ke GM ke jongfi kan ka kerteng kan pen kalai ya kata ke jingmat ke jongfi ke GM ke jongfi la ga ba sngosi la ga ba thang la ga ba pang ne ga shisha ka bam sngotanat utrai ba haga kerteng ke jo pen kalai ya kata ke jing kemen ya ke jing bang ya ke jing thiang ya kata ke jing sngotanat ya ke jing lai loi pat haga kerteng u Jisu fi yo ya ke jing kerku bat ya ga jing em kan bangange haga ne ka kerteng Pio iru ki kamba ke bo blay unang le ken haga GM ke jofi ba man la kasngi tadai ta shobangan kren ru ni ka khubor ngada sngo kemen ngada sngo buram fi we baro ya ka ba fi plat pa di ka por sai sien ban snap ya ka tien ke jong blay bo blay u ye pi hado kata namar ba pi thrang pi sliang kumanga juong na ka por bat gum ki konsim ki ba ang ya ke jong ki shintur ke jong ki habaka kmi kawan ra jingbam kawan ra wi na wara khanyang gi ang namar bagi tngan namar bagi thrang pagum ta gani ka kmi ka jingbam mi gi khon phirunga sngo kum ta bi thrang shisha ukpa bhabneng u ya gani ka jingbam ken ga badai biang na ka banta jongfi hagani ka sngi bagani ka jingbam kan na long shisha ka bor ya phi ya ka ba phin ya hagani ka sngi ka ba menta bat gani ka tien ka jongble kana ai bor ya phiru ya ka ba phin nang la ban im man la ka sngi naga jinget sugar jinget if we laban ya ro naga jing job sugar jing job but fidon ka ktien fidon naga jing kermen fidon ka ktien fidon naga jing shisha fidon ka ktien fidon ka naga jing em ngai bu train ka ko yefi mat shabangan kren ka ktien ka jong blay nga pen kan mau biang yepi baro ki bala shim ya ka form jong ka bible school ka kasi bible school pila ban wan submit no but lada dona pring jong fir kwa ban join yang ka bible school pila ban shimi ki form but ban thap no ka kerteng ka jong fi dang sa astang ka to ka nisngi ya ka bangi dang ailat ken yepi ban ngai pin wan pin yo ban join yang ka bible school ya ka ba fin yo shai ka ktien ka jong blay fin san ha ka da jing em ka bagan jaman sim ba fin long ro ka jing kar khu na ka ban ta ka hima ka jong blay ban ngai utrai kar khu fi wan no kloi kat ba ka por ka dang dan one no kloi submit ki form ke jong fi ai ke kerteng ke jong fi if in enroll il de if in join hang ke bible school ka khasi bible school blay ko fi tani ka por nga kwa ban kren pat ni ka khubor ke bo blay bu ka download jonga ba ya ka ba ni la jukren na ka por nga ngai fla ju sngour na ka por ba ka ta ka long ya ka ba fin pan na Jisu na sngour ni ka poram kat bangadang mut ban kren ne ka khubor utrai pun i shibon bha kiriu kin thai ya ka ba fila sha e no ha ki lok ke jong fi pidon lagi jong ki khon ki ti ki jong fi bat ha ba uni lok la e kawan ra sha ga jing e fi phim tip shu kum no phin sa phim tip shu kum no phin pandap ya ka yeng ka sam phim tip shu en le kum no kawan mi tang ka man sim jo ka jing so si ka man sim jo ka jing shap tieng ru kawan ka jing khuslai ru ha don no jong fi kumno ngan pendap kumno ngan le saga day of in seus gi by school ne ki by exams gi khon gi jong fi pla day ban seu ya gi ta gi jing don kam ki ba man lagas ngi phi dai tang ka ri gun thai dan preng jong fi la se khlam trei ru ka no no ka kam nu u tunga jong fi le lok jong fi la shu i jandat kum to ta ba man taf shu yam shu len yar tang flak la ba dur ba dar phim nang yo thia phim nang yo dem ka ban khia fi perkhat ya ga ne phila kings ka khli ru phim nang bam nang di sho phim nang thia nang dem sho kalapan khuslai plat ya phi hado kata ai bobon ki regun thai ran kat bi kon phila sa e kum ta ta phila sa e jindat phila shu sa e kum to ham le lok jong fi pan khuslai bhaya phi hado kata don da preng jong fi ru mo phila shania ham le lok ban dap ki kon ki ti ni ka kam pi trei ni kam na mani kam ni kam red pat ni ka kam pi trei ka de ka kam ka pi so tho bam la da man pendap lam da ka dong ka jing pendap no lok jong pi tani da ka pen khuslai shisha pi ka pen jin jar jing mut shisha pi shap tieng bai shap tieng bai kum no ngan le ngam tip sho ngan le kum no pat deng ta fi yam fi jaw ki umat thang bat fi len yar ha ka man sim ge jong pi
ba ka don shisha ka jing kulmar ha ka jing much perkat ka jong phi tip shu ngan le kum no tading ta kwa ban ong phi ka ni ka sngi ba man ta la da phi don ha ka bokum ka ta ka situation la ne phi don ha ka bokum ka ni ka apat jong ka jing im ka jong phi don ha ka ni ka benta ka ba phila im shisha ka jing im ka ba la poi be ha khim khat phi sngo be bam dan lat bam dan lenti phi sngo be bam dan shu ta ke ek eru ne kwa ban ong phi ka ni ka sngi la phi don kam ye ke ek am panu jisu dan pring ju fi ong li pan jing rap no ni mai ne li pan jing rap no na ki breu na ki parlok kanu sngi ki la ban ya rap ye phi kanu sngi ki la ban ai mo ya kata ka jing don kam ga jong phi stanga no makir kin ngia ano ye phi ne phi ong li shim no da ka ram ga sha da ni ga tai kwa ban ong phi wa num le e ga bakum ga ta na kwa ban ong phi shong duai ha ni ga sngi shong duai bangatip habi bi shong ban duai am kandan ka bor am nganget kadon ka bor ka jong play ya ka ba phi sngo stat shisha ka ji im bi jong phi nganget phi duai am phin sa i ka kamba ka jong play ba ka babel ka ong i ka ta phya ban nget wanum pan na ki brio wanum pan no panu jisu tading ta na ka por ngi pule ka ktien ka jong play ba jisu te upendap te ubsa gi san hajar ngut kita ki breu da kita ki dok kha ba da kita ki kpu ubsa de kanutli ha ko nin kong yo bitang artli kita ki dok kha san tli ki kpu ba ubsa gi san hajar akwa ba dong fi ka ni ka sngi ke ba man ta pa no jisu nga de ban seo ka ba yeng gi junga jisu nga de ban seo ko trai ka ba skol gi ni ki khon junga jisu gi ne khaw la lut trai ka mpniang la lut trai gi ni ki jhor ki jhap ki la lut na ka yeng dan bam sho trai nu khaw pe trai dan sho kwa ba dong fi tho show jisu ba da ba fi tho show jisu pi trai jisu un snap pi trai jisu un shu pe ya ka khmat ga jong kwa ba dong fi ha fi ot shu trau yo sngo be ba om tang bu yo sngo am un ju ba bi fi un le ka kamba ngam tip un le kum no tang bo un sa le be pin yo kum no ta ka jingkar khu ngam tip re ka lenti ga jong bre ka lenti jong ble kim ya dai pila ban mudur kum tu han re ble un le da kum wei da pila ban mudur i ba khndiat ru ble un le da ka ba he ya fi tading tang kwa ban ong fi bo ne u ble u fi shakri am udai ukpa jong fi u bahabeneng talada fi pan na u lada yarap ya fi yarap ya no pat lada isn ai ya fi isn ai ya no pat lada le ka kamba am ya fi le ya no pat namar fi dai ka khon ga jong o fi dai ka jong o te ban ma u dai ukpa jong fi bahabeneng ba ka ban pen kan ma fi na ka por se ka por ka babel ka kren ye ka ta na ka sam ka balai punyo ka khot ar san ka ong kom ni ka ong ngala long samla timenta ngala temen hre ngam shim la yo i yau ba hok bla e no ye u lemne usmbai jung u ba ki ya krong pu u david ukren shai ka ta ong na do dang samla ong hado ngala temen men ta ong ngam pat chu ye menno ru ba u blai u e no ye ti ba hok ki jung u lemne kita ki sembai lemne ki khon ki jong blai bakin ya krong pu wangam pat ji namar utip u david utip ya kan ka wai wang ka sam ar fulai utrai ulang nong up lang brot janga nganom kerdo wang utrai ulang nong up lang brot janga nganom kerdo tading ta usngo thu ene ka wai bau blai ula kar khu palat ya u david what up deng udan ka jing kerdo ka ji im jo re u nget ya ka ta bau trai ulang nong up lang brot janga baru nganom kerdo basishangi i ka ji im ka jong david shim la kerdo ram namar umat ya kata ha ka por jong jing kerdo jong u blai u kerkhu but u david u yo dap ya ka jing don kambaro u yo shisha ya ka jing don kambo blai u pendap kum uta unong up lang brot u bah jong ka ban ong fi pi don unong up lang brot u bah bo ta du jesus christ u jesus ong along mga unong up lang brot u bah unong up lang brot uba IT no ega jing em nam taki lang brot chango tading ta kwa ban ong fi la daw jisu u kloy ban IT wat elo jong jing em na kabanta jong fi try hato unom la ase ban ai ki jing non kam jo fi menta
hatu unom la ase ban ai ya kita ki bai ki jong phi ki bicycle ki khon ka bai pendap ki bam ki di ne ki jingdon kam jo fi malak sngi hatu unom la ase la daula ban besai ki san hajar tang arli di do khasan li ki pu kane ayo ya ka yeng ke jong phi tading ta kwa ban ong fi kane ka sngi ke bamanta wan ki khuslai na ka dono jong phi nget hautrai ka babel ka ong ka ta nget hautrai an puli ka ni ka por sa sien ma na ka shithi shi ki hebrew kal nong ba khat we ki khat ban re ko ong re klem ka jinget mla ban pun smu bhai u mar ka dei u ta bo wan hajan u blei ban nget bo dan bo long ba ai nong ye ki ta ki ba wat yu klem ka jinget mla an pun smu bhai u blei ka ni ka por ma kwa ban fi pa no jisu na ka jinget pa no jisu nga nget man pendap ko trai ye ka jinan kam jonga man pendap ko trai ki jinan kam ka yeng jonga man pendap ye ka jinan kam ki khon jonga nget pan u trai pan nget feeling et am u trai udan am ka babal kong klem ka ta ka jinget mla am perso bahai u trai u ta bo wan hajan ju nget bo udan nget se bo play udan nget se bo jisu udan nget te bo la ban le ki kamba na ka bantai jong fi nget te bo pendap ye ka ta ki jinan kam jong fi nget bo ai ka jingsok ye ka jingkeman ye ka jing paho aga jim ke jong fi nget namar uta bo wan hajan ju o shisha ho blay ong uta bo wat am un yo ba ye ka nong namar uta bo wan am hajan ju u de ban nget bo blay udan bo ai nong ye kita ken ki ba wat yu la pi wat yu try ka ni ka sngi wat fin sham shisha yu wat fin sham shisha ya ga jing ba ga jong blay wat fin sham shisha ya ga da ga jing so bo na plain fi khuslai palat ka jing im ga jong fi khuslai palat khuslai am tang fi sngo la kings ka khle ka pangs na sta ka met ru de fi shep tieng fi khuslai but fi shep tieng o shisha ka ni am ka ta shisha wat ya ka koi ka kya ga jong fi kwa ban ong fi ka ni ka sngi u jisu ong shai ka ta wat ki khuslai na ka don jong fi lemne wat shep tieng wang habo try wat ki khuslai lemne wat shep tieng ka kran ye ka ta phim dei ban longkum ta da le ru phim dei ban shep tieng phim dei ban khuslai da le ru na maru try wang atep manga wat khuslai wang kai ki bala am bin klat fi na ga jing e chong play ka mau ni ka wei bo jisu e palat fi we palat fi nga kwa an puli ni ka por ni ka khat tin jong play ka ong ma like stish ki no rom ni ka lanong ka ba pra ni ka khat ka ba lai pu nyau ter tan do lai pu san ka babal ka ong ni u ei u ban penya klat no yangi na ka ta ka jing e ka jong kris ka lanot la ni ka shipa la ni ka jing pin stamben la ni ka jing thangan la ni ka jing langkhoi la ni ka jing ma la ni ka white lam dan bala am penya klat ifi na ka jing e ka jong play compare pia e jing im ka bakum no pia e lanti ka bakum no pi mat ka bakum no ka jing im ju fi ka bible ka kren shai hang ni bom dan kita ki ek e ru ka bam penya klat fi na ka jing e ki jong blai pia lamba ki jing e ki jing u blai u dan pat fi u jisu u dan rangkat bat fi ba ka bible ka ongom ni du khat lai punyo ko ong hakini ki ek e baro ken ni job thiau da utaw ba i yangi namar nga ngai scam ba ka jingyap ne ka jingim le ne ki angel ne ki nosen shar le ne ki badon bor ne ki ek e ru ki balong mental ne ki ek e ru ki ban salong le ne ka jingjrong le ne ki jingjiliu le ne ki ka ek e ru ka weipat ka jing thau ka nom la ken ben penya klat no yangi na ka ka jing e ka jong blai ka ba hau Christ Jesus bo tra jungi mdan one kat ba one kam ong tin prank kam what me kata ka nom la ben penya klat fi na ka jing e ka jong trai it plat fi ka dei fi tang ba shot kar pa de ka kerteng ka jong u kan mau ka ni ka wei ba nan balaan pan ya klat ya fi no trai tading ta ka ang sha u ya tho sha u pa an na u ba pi i bet bo trai pan dap ya ka jing nan kam ka jong fi compare ng ong fi compare pi don ha ka situation ka ba kum no pi don ha ka ta ka apot ka ba kum no trai am utep ngakwa ba no fi wanom khmi khmat vi shagi breu ne wanom pech breu pet tang shu ji su dwai ngakwa am no fi dwai khun ti gi jong fi am ken long ki ba kot ki ba khia kanom lut ka pisa shi ki dawai kanom lut ka shene shatai kanom sarwa e ka ta ka ba pi don bat nagata ka ba pi don khin dia tu tra unang pandroi unang kar khu ye fi pa ngai la da ka long ka ba la dang ban train no ikamrit kamria kanon ka kam wanom sngo le ran na pila ban trai ka ba ya ka ba fin trai wanom up hero na gi priu ya ka fin yo e gi snai wanom let chu MLA wanom let chu MDC ne shigi ta ki nomi khamat ge jungi let show
le show try makir gidi tang gibreu wa fi le show blai ba fi le show un yarap be fi Tading time kamantoy fi am chu yam kan mantoy fi ban fin chu snow janjar kamantoy fi am chu snow si tang haladi no yam show jisu ka babal ka angata klem ga jinget mla so bahai blai ta fla nget ni ga sngi bala da fi nget fi wana khamat jong blai fi nget bo udan blai no ainong fi kan hap fi wa dio un ainong ba ni ga sngi long bal kar khu fi kwa ban dwai nam ta jong fi ni ga por ga manta bar kai ga fi de ben le nang ni shkmat كده فين شكري بيطرح لون كلبا لون جاكت بجا شكري شيشا يطرح وانهم تحت من شكري وبلاي وانهم الوايت من شكري وبلاي وانهم كينستين من شكري وبلاي شكري بيت يطرح بولي كتين دواي رواي ماني يرو في ليش جسنج ليت بيت جسنج وجو بيب جسنج ليت بيت جسنج ايبو كجين ام كجون بي كان لون كجين ام كو بلاي بلاي في ام سناي في وان نيكا كون كيت بلا دنگا او نيك بريو شاو ايتنga او شاك ايت بلا دنگا ام في يو شاك تا كجين سناي نو بلاي ام في نيو بلاي اون تيا بوك كجين كو ام كي تارجو في كن داب كن شلاي هارو بنم ngam jaga show nga guarantee fi lada fi et you try fi shakri you blay nom pen sa fi ka to jo kardan re un kan tiu ya fi ka babal ka ong ya ka u blay un kan tiu fi ka sam go ba ar phone do ka khat ka ban ning kong ter ka babal ka ong gum ni ka ong to try un pen snow ya me ha ka sngi ge jin jar to ka kerteng u blay jacob kan tiu shajrong ya me bo ptep am ha ka sngi jin jar fi o cho blay wangan snow ya fi But wang hang ni wang ublay Jacob u Jesus Christ un kan tiu ya fi shajrong un kan tiu fi unum pensa fi ha ka ju ka ta ka position hana ka ti jinge kinam sa gam ju utra un kan tiu fi un palai fi nang ta but ka hang ni un pha ka jinge rap hame na ka jaka kan tang utra un pha ka jinge rap ya fi na ka jaka kan tang ka jang o but un pen klan ya fi na ka sayon un pen klan un pen chat bor fi ba finum khuslai shu ya ba finum shep tieng shu na do menta un kan mau ye jing aingo jang me baro la fi dwai fi money fi ro utra fi aingo wanganom klet ye ga jing aingo ga jang fi baruang un pediang ye jing aingo thang jang fi sela tading ta un pediang ye ga jing money ga jing ro ga jang fi un pediang be utra ta ga if de ben le ga fi money fi ro fi dwai fi aingo show try fi money u le ye ga ta menta on fi le ye ga ta ba un a heme ga jing kwa ka download jang me ba un pendap ye ga jing per khat jang me baro ble wong an a be ga jing kwa ka download jang fi un pendap ro ye ga jing per khat jang fi baro ye ga fi per khat ye ga fi angnot ha ga jing ga jang fi utrai pendap be don apreng jang fi angnot pi ong tep ngala ngam la ban long le se ma kum ta ha ga jing pule ni ha ga ti kam ye ga fi angnot na kwa ban ong ye fi kam dan ke bam la ba tra ha trai ke baro ki long ki bala bon ai be ka ta jing angnot ka download ka jang fi wang in le risa ga jing penem jang me maraga kerteng u blay jang in se ela kalama ngin le risa habang idon how try ham ga jim ka dei be ka bakman ngin le risa ngin ye kman how try hala ga sngi in le risa ga jim penem ga jang try maraga kerteng blay jang in se ga lama na mar wang se lama ga kren be ga jingja la da fi shakri u try fi money fi ro fi aingo u try aingo lo par ye ki baro ka problem le ka jim jo fi pat yo diang ni duai ka ta fi la duai em nget problem ai be ka ta ka am fi kanam dan jingro do yo ta breo am ba pelong yo play wa pelong yo Jesus Christ ko nong ablang brat kanam dan jingro ka jim ta breo fi nam dan jingro do ta da le ro pelong yo Jesus ta nong ablang brat ka jim ga jong fi Baga babel ka ongi kata fin si ka lama utra un pendap ya ga jingker pat jang fi baro un pendap met ya ga e fikir pat ya ga e ka fi pan wang ngan pendap ya kata in de dwai ka ne ka por ka mamenta tading ta kwa ban ongi fi ba so khuslai ya ga jing pendap ha ga yeng ga sam ga jang fi wanam ki khuslai utra un kar khoi fi wanam ki khuslai utra un le ki kamba nam ta ga jing ga jang fi ka e fi de ban le ga long tang ban money ban yaro ban aingo but film day ban touch ban money utrai film day ban touch ban ply u ne ban shakri u ne ban ya kren ban ya slok bat u ai ba ke day ke jong pi bat u kan long bit spak ka ba human sim hi kan long gum ta try kan ko bi fi ne dwai ne ka por man ta try ne ka por ko na ngawan man dwai nam ta I kong blai idan ha pedeng ke jing sha e na on ne vlog try long single parent man ta la sha e jendat ablai but im tip show ka e ka ba in le im tip show go try ka e ka ba in long ablay im tip show
try ngadwai nan khon jame kam nang yo thia try miet la bat sngi ka shu khuslai be kala ring rai kho la ring thang yong ablai me I ko kon rat ga jing em june ka khon jame try kala kings ka khli try kam tip show I ka ibakan perkhat try shisha kala khuslai plat try kala shep tieng plat kumno kan besa kan pendap ya ka yeng ka sam ni ki khon ki tin ring kren if kong ni ka sngi pla yo sngo ni ka khubor try ka ni ka sngi ka ni ka khubor jong try ka long ba fin duai fin money fin pan fin yaro you try bangang get the document ka sngi fin yo I bo play un pa ya ka jing rap na ka khat ga jo un pa be ya ka ta ka jing ka khu ka jing ga jong phi bon seu try jisu ka bicycle ki khon fi ya ka bai yeng na ka bai dukan ne ka no fi don ni ki bai ka bai khao ka bai bam ka bai di ka jing don kam jo fi utrai un seu na maru de kpa jong phi u ba beneng I sim ki ba hair sini stai ki bam bet ne ki bam at utrai pen biang tik ya ki kat no tam un pen biang fi try u pet ya fi upet fi nget na fim nget na la da fila nget em kong nget sngi la da fila nget utrai o ngan le bet ya kata o klem ga jinget la am so bhai o ble la fila nget em ble u snob ha ba se o ble u snob ha fi nget sha o ble u dan em o un ai ken ya kata ga jinkar pat jong fi un ai ken ya kata ga jing ang not jong phi hallelujah fila wat u ble o ngan kar khu fi Dwai nam ta fi kong ba dwai nam ta jong fi ru mo la bande ba ro ga ne ga sngi fi khuslai ka kam ga jam ga jing tre jing ta jong fi sngo ga hiran ga ta ga yo ga kot jong fi sngo hiran shisha ta ga jing tre jing ta fi khuslai kom no ban pen biang ga yeng ga sam kwa ba no fi kam de ga jing tre ga jong fi ga ba pen biang ya ga yeng ga sam ga de ga jing tre ga jong blai ga jim ga jong fi ya ga ba fi la pen biang ya ga yeng ga sam la da o blai kar khu long le no ai no ga ta ga jing tre stam ga jing pe miet ga jing he step ga jong fi ma ga dwai wa nom ki khuslai IT la jong ga jing em ga jong phi sngo ne ka por PM ga jing em ot fi shakri u blai hin rei fi dang shate ha gi gi jing di gi jing bam gi gi tai utrai ong khon e no ga bagum kata e no IT no fi di do ma fi e no ga do ma fi di kiat e no ga kiat fi bam di gi kwa ne fi di bam di shakhar gi jing bam gi bam tai gi ba u blai sngo ba e no ba ga ne ga sngi bo utrai am fi la kloi ban e no ga ne ga jing duk kan e fi la fi kloi ban e no gi gi jing hiran em ken e no e fi bang da fi kloi ban e no ga ne ga sngi so sim jong blai wang da fi kloi ban e no shisha kan ne ka jing tim kan e no e fi ba ga jingkar khu ka jong blai kan wan ha ga jing em ga jong phi ba ga jingkar khu kan wan be na mi na sep ngi na stay kan wan na ga khat ga jong blai na ga jaga shong na ga jaga kan tang ga jong u kan wan ka jing rap ka ba kar pang e fi ba wanam khuslai fimlien ban thok bisukor fimlien ban le gi kam sneu e no gi ta baro wanam kwa la lot aga jingem wanam thok bisukor ki brew wanam le gi no ga basne ga bautrai so si e no gi ta gi e baro knang ba ga ga jingtem kan e fi ka duai nga kar khu fi gi ga sngi ba ga yeng ga sam ba try baro gi gi bas ngap ne ga por ga duai ga jingkar khu blai jme ne ga sngi pentingen ne ga don no jki ko tra pentingen ki de ga bor men sem ba ko ga nam so khuslai ngai ngi i be ga kthi ga chang me ka ba me kner try but ka ba me rap na do men da sngi hagar tengu jisu nang pen em ga duai nga kar khu amen but amen try na kar khu fi ha wanam khuslai ha try pen biang bi fi ong a shu sngo kom ne ro pi ong ba bala pet ne blok le singan wat no the way blok ni wat le kam ta ba ba chong ri kun thai Fio ngan wat jerap ngan yo do we lock bangan yo jiksuk ani ka tali tanang maklas syu ka tali tanang jichar syu tade ta wat nong wat lock syu up shua benta shakri shua utrai open crowd syu utrai o long shua ga jikar khu utrai ya ka ta ka bahadian ngin se pe partner ya ka ba menta wat nong wat lock shua up shua shpo blin kar khu fi kom le shi bon ngin se sham pala shai ka sngi blin ta ka bram syu amen